Janmit jong kasngi baar syakawaipat. Banwan hagan ka yeng gabakentang ka jauh. Bangin yo yagaban. Ya selok bad ublay leng bagi jing ruai ki bagi yo ban ruai ban yarok ban pendan buram ya ka kartang ka jauh. Yo ru banwan gan ka yeng gabakentang ka jong blay ban duai ban ya thu au ki jing jongi hoj ban aingu ru yo namar kijing baha namar kijing kerku namar kijing don rengkat jo bal habangi wan haga yeng ga bakentang ka jong belai ken mau ka bible ka pen ken mau yangi bangin rung syaka kerdop ka jo da ka jing keman ngin wan syaka ka yeng ga bakentang ka jong belai ngin wan ban syakri o belai da ka donot ka bakaman daga mensim kabadap daga jing sngongo yo belai bat ngin wan hang ne ban ong trai nga aingo ya me namar ba melak kerku ya ka jing em ka jonga trai nga wan ban pen krau ya ka buram ka jong me nga wan ro ablay ban ngap ban syak skor ya ka ktien ka jome ka ei ka ba medang don ban keren hapdeng jongi iwei pe iwei ti ublay uba jingo arsot na beneng uyo i yang abat dia pi kon benriu baro uba syong basa hangne hasla perthai ngaju modor bat ngaju perkhat marwai marwai kamtam mahakapor mensngi la pilek kum syajawai kum syashilong bat kiwei kiwei ki jakasor ngaju perkhat marwai marwai ba ublay nang tei na beneng upet kumto uyo i ki priu ki baya ya ki baya yang mengabat mafi ngipet kumto ngiyo i ki priu ki ya sharum shaneng sato shane tang bangim tip ki thi ki priu ki mi na ai bat ki mot ban lai se henrai mot dor mafi ba ublay nang te na beneng haba ujngo arsot kumto uyo i kon ban riu sharum shaneng uyayat ublay u tip nang no uwan bat shano umot ban lai don na preng gitu gibamut banlet mo letse gimut banlet syaki kam ki jam don gibamut banlet syaki school don gibamut banlet tray lekta don gibamut ban syulek kai don mut lek kai parlok don gibalet hospital don gibalet shim dawai don gibalet syaki office don gibamut banlet to hukum kitaru kidon but lagi jong kita ki jing le ki jing kam ke jong ukon ben reo hang ne sla pertai ki khmat ke jong belai ki yo ilot te katno kalong gabas ngo kemen balada haba ublai upet bat ujngo nang te na beneng uyo i yang bat ya fi baki ki jat ki jongi ki mare ban kiu syaka yeng ga bakentang ga jo le sing ya bon kam nya le ban pendap kloi ki kam ngia mare na ki kam ki jam ban wan syaka yeng ga bakentang ga jo kata kalong ga pen kemen yo belai te tau belai un kerku yang ni namar kata bangin nang la banwat syua ya ka hima ka jo bangin wat ya ka khmat ka jo belai bangin it ban le ya ka mon ka bakhot ka jo nyem hagini kisngi hagani ka khlep mat ka bangayeng mentabat ka baphishong hangto ka dei ka khlep mat ka bang ka perthei barok ka wei khamtam hapo Iran bat ha Israel bat ha Amerika bat kiri ki bahapo Middle East ka pedeng jong ka ne ka perthei ki don ha pedeng ka jing yo snam ha pedeng ki jing klumar bat ha pedeng ka jing leng a bat ka jing pisang ka mensim ka jing khi jong ka thma ka bashir khai ka balakhi bat ki ai baro ko balatho na gaktien jong belai la pendap balanang yai pendap man la kasngi bat hagani ka janmet ka bamenta hagani ka janmet tongin ya sange khandiat ya ka to ka subject ka bangila ya keren hagani ka tayo baladap habanga perkhat ban a ya phi ya ka to ka subject ban ya beteng ya ka to ka subject syapang ka jing shania kadon ka jing pensngau haga mensim jonga balakum no kumno ngan yalam ya ka jingmot kum ka jing ya selak haga ne kamet ka bamenta ban yalam ya ka jingmot jing berkat jongi syakini ki ai ki baja hagi ni ki sngi ki bamenta ka jing kali ka bami kalong hato ka bakot jong ka perthai hato kan jana shen lane hato ka jing rong no kan jana shen baga jingkeli ka bami nalor kata kalong hangno ngidon menta
Habangi yo iya kini ki ai baro. Kami kata ka jingkeli nginamla ban ya la nginamla ban kiar ka jingkeli ka bakrau kalong hang no te ngidon menta kum ka perthai kum ukon ben riu ha ka perthai hi barok ka wei hang no ngidon menta pi sha bangin ya chata ka wei ka bangadon ban pen kan mau kalong bangi ai ngo yo belai Bat ngajuang ya pi barabor mudur mapi ladengim don ya ka Bible. Berkat ladengim don ya ka Bible ka ai ka banca. Katno ka jing leng a ka jing pisa mensiam. Katno ka jing sa ha ka jing dom ha ka dom bat aga lengo. Ha bagi wan banja ke jing ja ki ba kla ki ba per ki ba ja ha ka ne ka pertai. Henry aingo yo belai bangi don ya ka ktien ka jong belai. Kini ki kenrum kenram, kini ki jing kelumar jong ka perthai, kini ki thma, kini ki jing ya snam, kini ki jing kiu khat jong ka wei kari, wei unong sensar, ka jing klem bat ka jing kelano, kini ki jing ja ki baja ka wei hadin ka wei, baro ka jubab kala don haga Bible. Tongin ken mau ya kata, bad hagene ka janmit, hagene ka mit ka pemantang hamot manong. Ngakua ban ya lam ya gajing mot gajing perkhat jangi bangi dei ban itu ya la de ban ngi dei ban tep ya la de hang no ngi don bat kumno ngi dei ban le kumno ngi dei ban em yo bangi klet te yo bangi klet ya kata gajing shisha ban em gajing em kat kum gajing kwa gajong belai pi kum ki khon kristan la ne kum ki khon kabalang kalong kabadon kam bangin tep ia ka ai bala tho ka ktien ka jong belai at least mo basic biblical events of the end times lakum no ngi dei ban tip menta lada ki khana school lakum no dei ban tip basic knowledge about computer science mo lada tip tang kumno ban on ban off lane ban tang ya ga basic jong ka computer lakum no dei bantep te ngi along kristan ngi don kam wat la ngim snow tho lot ya ga Bible wat la ngim snow tho lot ya gi jing ya tho lo pa wat la ngim sham thang lot ya ki ai baro henrai lakum no ya ki basic ki jing ya tho lo pa ki ba kong san ki ba don kam ki ba ngi dei bantep kalong ka badai yang ngi bangin tep bangin snow tho yala de ba bangi don kamro ban pen kre yala ka jong ka jing em te ngila ya bat ngila em hakene ka ya ngila ji keren bat ngala ai Bible study pi men shwa tang ba yo le se ban apreng jong pi dang yarit kine ki bala samla bentaro te don ro na preng jong pi ki bala klet la kham slam men shwa ngai Bible study syapang kini ki jingya thulupa haga Bible ngila ya keren ya kita ki ai baro te Henry ngakwa ban penken mau biang kendiat ngakwa ban penken mau habangi don haga bakum kini ki ya ki bangi ementa namar ngong biang sajisin ka perthai ka don hapedeng ka jing syayong bat ka jing lengok ngan mla bantep syano kan yalam yang ni kine ki jingja kine ki thma kine ki jingya kanan ka jingya ki thma kamdei tang hapdeng ka Israel ka USA bagalait ban hiar thma ka Iran henrai ki ri jong ka perthai ki lanang ya so ban ya kershan ka wei baka thma ka bashar khai bagi jing ki bashar khai ki ap tingi dei ban tep ye ki jing shisha hang no ngidon menta bat ka ei ka bangi dei ban le akum ki kristan ka ei ba ka Bible ka don ban hikaya ngi don jubab ne em na ka Bible habangi em hagi bakum gini ki jok bat kini ki ya ki ba menta te ni ken ma bangala ay pi ya kini ka wei ma kami kadai kajing syak nar na u Jesu
Tongin ya sedang nang tu. Jisu la syasa narpna. Bahadin ke jing sa narpna yau Jisu. Ulayap la tep yo badula kiu biang syabnai. Tim tangi don hagani kaya jong kabalang. Ngiem hagani kaya jong kabalang. Kaya jong ka jing ai. Lani kaya jong ka jing penem ai. Ti mentangi don hang ne. Hagani kaya jong kabalang. Bakane kaya jong kabalang kam sakut no. Dei haga jing rong no. Hagabau Jisu unwan ban rong no ya kirukoi. Shua bakan jina kani ke jingrong no. Kin dia kini ki ai ba ro kumbala ya lupa hagak tin ke jong belai. Te dei na mar kata kadau hakane ka mit ka bamentang akwa ban penken mau yang ngi iwei pewei bamenta ngidon ha kisngi lani ki por ki bakot kisngi ki bakanto hagaba ka perthei mentang ka ap lani ka perthei mentang ka don hapdeng kata ka basatang ka jingrong no ka banja bat enda balaka ja kata ka jingrong no kine ki ai barok ki jingjen jar ki ban salap agane ka perthai ki basyar kai hado kata-kata tinggal kuat namar kata bangan penken mau ya phi kane kamet syapang ka jingrong no ya girukoi tongin ya pule nagi arteli ki bentang ngannam kedeu sibon hanrei tang arteli ki bentang kawei kalong nakasiti banengkong segi Thessaloni lenong basau dekat bakat lai hado bakat pra ningkong Thessaloni lendong basau dekat bakat lai hado bakat pra tongin ya pule shua ya kini ki dekat kaktien ka jong belai ka ongkum ne henrei ngimon ya phi ban omtep ko para bangai syapang kita ki bayo thia bapin ngausi kum kita kiwei ki bomdon ke jingkerman namar ladang inget ba ujisu ulayap bat ba ulami pat kum taru ya kita ki balayo thia ha ujisu ublei unwalam lembat u namar kaningi ong hapi de kaktin utrai bamangi ki badang ya ki bala pensa hado kata kajingwan utrai dalai ngin om yo le chua ya kita gibala yo thia naba utrai hi unwan hiar nabneng bat gajing risa dakaktin sawau angel rangba bat dakaturai ublei bat kita gibayap hau kris ken yami pat chua ondo kumta mangi ki badang ya gibala pensa on rong no yangi lembat ki hagilo ya kaban ya syam ya utrai hakasun beneng te kumta ngin yai long junom lembat utrai naba kumta to pin ya pentingan paralok dakini kiktin kane kadei kasiti kaba upol utho sya ki parabanget ki badon ka balang Thessaloni hang to haga balang Thessaloni na pedenggi para banget ki don te ki baladu no ya lagi jong ki bait bathon kita ki para banget ki bait ki bathon ki henmen ki para kila klat no bat kine ki para banget ki baladu no ya ki bait bathon jong ki yam thang bat paj do no don ru ki ba perkhat hang ne Thessaloni don ro giba perkat bat ong ba ka jingwan ka jong trai ka to kala jabat kala long shen ka bah bangin nam ya trai ngin nam ya kta ngin nam ya le ngin nam ya wan sho ngin ya ap khmi lenti bet ya kata ka jingwan ka jong trai kias ngau si ya kita giba la le no ya giba giba thon de ka de ka ne ka ba penlong ya upol ba un tho ya kini ki kenten ban pensyai ya ki para banget ki badon Thessaloni syapang kata ka jingrong no ya ki rukhoj bat hang no
kita kiba it bathon jongi kidon mentah sengap arteli ki bentah hang ne tangba ka bangin kham ya penle jingmot kalong ya ka jingrong no ka bentah badeng kong ba upol ukren hang ne kalong ba uyathu ya kitugi para banget bakim dei ban khuslai naka bentah ki ba it bathon jongki ki ba riu belai ki ba lalet no shautrai om dei ban khuslai ya ki namar bagi yo thia ha utrai wat om khuslai syapang kita kibayot ya habagila klat no nang nena perthai kiyot ya lengai ha paradise kalong kumbalong ulasaras enda haba ulasaras ubato jauh barok syeren yang ula klat no ki angel gila ya lam yo sya paradise uyot ya lengai yang ta paradise panghidai bantep ya kata bagi riu khoj ki jong belai ki para banget ki ba jongi ki bala klat no shautrai ki bala pen kre yala de ki bala pediang yo jisu ki bala em ka jing em ka riu belai menta ki yo thia ha paradise pidai bantep ya kata upol upen ken mau ya ki para banget hang to banong wat nam khuslai ki yo thia ha paradise kabar upol hangne upen kan mau badong bahkan sapoi kapor hagaba utrai jisu unwan pat badha kata ke jingwan pat ke jo utrai jisu un angel rangba un put ia katurai badha kata ke jing sawa ke jing riu katurai kita kibalayot ya kin ya kendit nang ta batkin ya kendit dah kabakin ya mi patro nagi jeng tap haga bala tap ya ki kita kiru khoj ken om kibom om kiwei pat kibom khoj hanrei kiru khoj ken ya mi pat nang ta na jeng tap haga mat ka batmai ngin saya keren sibet bat hang tanga kin her haga daga jingrong no ya gaban ya syam madutrai hang te ya sun bedang tila da jaba mangabat mafingi dang em ma ngim syempat layap syempat ladon hajing tep lada jaba mangabat mafingi dang em kawan kata ka jingrong no lada ngilapen kre ya lade mangiro en rong no yangi lembat ki hagil oh kata ka de ka jing hikai ka ktien ka jong belai pi kumba syupen kan mau kendiat hangne agari kasi jantia jongi haga jelame galaya jongi hoj ngiladu yau syakri jong belai pastor gonville ngidu no yai nak pedeng jongi ngamot banong bau trai ubau belai ulakhat no yai saladehi kari kasi jantia ngimla kelam daburam ro yei Dr. Ricky Sengkon ibala klat no kumusyakri jau trai ibala lek kendit kidon bon gibriu giba perkat bat ong ba kine ki ai balai ka jia kumne imat kalauhan ke ban jia kata ka jingrong no ngong em wat nem keren keluman siap lahi kai yangi ka Bible baga jingrong no kadai ka bakum kata kanya kadai jing khot ka jong belai ya lagi jong gibreu nyemla banong ba kadai jing rong no ka jing rong no ye giru khot kadai kata ka ba utrai Jesu on wan hang te hasun beneng baru pait ba kita gibalayap kita giru khot gibalayap gibadon gijing tap kini mi pat nang ta ya gaban ya syam balau nong penem bat mangi gibadang emro ensa rong no yangi lambat ki rong no yangi hang te kil o ban ya syam badu trai Jesu badu ni alam yangi sya paradise syate sya hima ki beneng te kata kadai ka jingrong no ngim dei ban ngau tho bakala yo badon mano ki bar riu belai ngim tep ki poi sya beneng ne se ngi dei ki beriu ngim la ban airai da mangi ya kata tang ba haga jingpet jongi ki de ki briu ki ba emru belai ngimla ban ong o bagi klat gendit kala jia ka jingrong no
kata kadai ka jing keren bet henrei ka jing klat ka ba ubriu klat shimet kadai hi ka por ka jing khot ka jong blei yo to ubriu u khot u blei kala dei ka por ka jong tu ubriu tong yen sngo tho ya kata tikane ka jing rong no habangi pule shu naga shiti baning kong shegi koren lenong bakhat san tong yen ya pule ka dikhot kaba lenong bakhat san dikhot san puwe hado gaba san pun nyau nengkong korin khat san puwe hado san pun nyau ka bible kong komne hakmi ngayathu hapi ka jingmayan singap jingmayan gamot ka ei ka ba ka jingmut beriu kamla bankot kai ka ba ka jingmut ka jing perkhat jongi ngemla ban sngoto kata ka de ka jingmayan upol wong ngayathu api ka jingmayan ngin om yo thia barok singap ngin om yap sa lan ngin om yap du habangila klat no nang nena pertai henrei on penkela yang i barok si sendon ha ka ba shiklip matken ha ka turoi ka ba khatdo singam hang ne ngi yo i ba kata ka jingrong no ka dei ka jingja ka ba shiklip mat tang tiak gamot ladap dei namar kata kadau ujisu la yatu lupa wong arngut kin ya don hagalengka ya iwe la shimno iwe la ino arngut kin ya don gajing thia iwe la shimno iwe la ino arngut kin ya don halanti ya iwe la shimno iwe la ino kalong kadur la ni ka parsi ka ujisu umut banong bakata ka por gajing rongno kan long kendit ka shiklep mat dang ya lang dang ya keren dang ya tu kana shiklip mat anda pet mdon show laja bagata gade ka jingcia ka ba mdei tang hawa ya cher mdei tang hajowa ya megalaya ha india henrei ka perthai baro ka wei tang shiklip mat hi baro ka wei ka perthai kata gade ka jingrong no ye giru khot kadikhot ka basan puar namar ka turoi kan sawa onda kumta ye ki bayap on penmi pat ki bom pot pi hagapor balatap latap bad gamet kalapot la kelak hendau hi chato labam kiksan kiknyang kelabam henrei hagata ka jingrong no da gamet ka bathamai kamet ka bompot bad yangi ki badang em on penkela om dei setiap enrong no da ka gamet ka baja klia ka batinget ka bapop henrei on penkela yangi ro da gamet ka bathamai namar kadei dalai ya kene ka bapot ban pediang ya ka bompot bat ya kane ka bayap ban phong ya ka bom yap ti onda kane ka bapot kan phong ya ka bompot bat kane ka bayap kan phong ya ka bom yap onda kumta on pendep khoj ya kata ka jingong ya ka balatho ya ka jing yap lang ngoj no khoj ha ka jing job pi ha kata ka jingrong no bandala rong no ayangi lapen kop da kamet ka bompot kamet ka bom yap badai nado nang ta ken ubreo onam yap syo ken ma kamet ka bathamai hang ne laong jing yap hang no ka jing job thiau jong pha ka jing yap hang no ka sni jong pha te kasni jong ka jing yap galong ka pop bar ka bor ka pop galong ka hukum menta te ngi yap namar ngi kop ya gane ka met ka pop namar haba ka pop ka don hangta ka treiro ka jing yap penban andala pen kop yang ida ka met ka bathamai lapen ko yang ida ka jing bom hok baro leng baka jing kela ka bamot ka banyila pediang yau tra jesu akas nam bakordor balas saji ki pop jongi en pen kop yang ida ka met ka bathamai bat ngin long jiriu ko ja khamat jong belai ba ka pop ka nam yo jaka sho ka jing em jongi la rong no yangi lapen kop yang i ka met ka bathamai bat hang tangin yai em junom enem don jing yap sho
Kata kalong ke jing hikai na kaktien ke chong belai. Kabangi day ban sngau tho. Ti kabangamut ban ong hang ne kalong. Balai ngawan ra bat ngas ngau khia ban wan ra hapdeng jongi ban pen kan mau ya kan ka khubor syapang ke jing rong no. Ban wan ra kerpang hagen ka met hapdeng jongi ya kan ka khubor syapang ke jing rong no. Kadau kalong namar mentang. Kumbaka ja kumbaka long hagan ka perthai pio I bagini ki thma ki jing om snam ki jing ya thma kine baro kho ki theo bat ki ya lam ru dalai lei enam la shu ban pen pep la enam la shu ban lei ai la ka long bakan poino la ne kandang simpor ya gatang yem tep tang baki ne ki jing ya kan at kini ki jing ya thma ki lam sya kata thma Armageddon kabah ka Bible ngitep ya ka bagade ka thma Armageddon baga perthai ngitep ya ka bagade ka Third World War kade ka thma ba perthai ka balai habangi pule ka Bible la ya thu lupa ya gini ki ai baro de shwa ban ja kini ki ai Ublayun khot ya lagi jong giru khocho. Unwan shau no ya lagi jong. Hagata ka jingrong no. Unwan ban shau no ya lagi jong. Badai namar kata ka dau Jisu ong habap hiok ngau syapang gini ki ai baro wan nam syepting wan nam khuslai. Balai wong kumta namar bau Jisu ulat tepte. Bahaswa banja kiri kijing jenjar ba gaperthai unwan syau no hagata ka jingrong no ya giru khoj katuroi kan sawa kala ban long hagano gano ka khlep mat tambah gaperthai habap hi pek menta gaperthai namnut ban ong henrei ka bangadon ban ong kalong bangi yoi bakam slam show Kajingrong no kala banja hakan no kano ka khlep mat namar yaki jingja ki ban saja hadin jong kajingrong no yaki jingja ki ban saja hadin kajingrong no ladep pen krek lut mentana dong syadong satang ban rong no ye giru khoj bat mar sun rong no giru khoj kita ki jingja ki ban saja hadin jingrong no lada pen kre lupa mentah. Tedei namar kata-kata ka jingkhot yangi kalong ngin le kum no. Ka jingkhot yangi kalong bagi haban syarai ban duai. Ngihaban pen kre ya laga jong ka jingem. Ngam ong bangin nam ya lek trei lek ta syo. Ngam ong bangin nam ya kamai ka jisyo ngin nam ya khayi pateng syo. Henrei ngila abandon haki kam ki jam jongi ngila abandon haki jing pule jongi ngila abandon haki no kino ki benta ka jing em tang ba hang no ba fidon to pen kre ya laga jong ka jing em namar ka turoi kan sawa haga por ka bompoi perkat balada ja ba ka turoi jong ka jing rong no ka sawa lada ja ba amdon benta ka jing rong no kan long kacing yamba tenamar kata ublay leng bagi ni kicing ja ukren yang abad ya fi aingu yo ublay bangi dang yo I kini kicing ja baleng bagi ni kicing ja kalong kalat ka bangin yo ban penbet ya la kacong kacing em ublay ukren yang I leng bagi ni kicing ja bandong pen kre ya la kacong kacing em Yo kumno na pedeng jongiro kibas mat bahaban dai jiaseng. Yo na pedeng jongi kiba emma ka pule Bible kiba emma ka duai. Yo kumno mo ladang nyimpen kre ya laga jing em. Yo supau tang syabar bangi semat le jiaseng ni semat pule Bible lada ja bakawan kata ka jing rong no. Yo baka do nut jongi kalong ka bom khoj ka bakan riang penban ngin long kiba syak kentaj. Upol ukeren em ye kitu ki kentin wong ngasyeptin ong upol yo bahabang ngalaya lap ye ki we yala dengan long ubala syakan taj no
Yo ba manga bat mangi ki ba yeng ban ya thu shagiwe ya ka kubor jong ka jing penem. Yo ba mangi ki ba la long kristan. Yo ba mangi ki ba la jeseng tista ki ba ju ya thu ya giwe ki ba khad ya giwe shaka jing kala ka ba mot. Yo ba ya la de ngim kala ba mot. Dei hang ne ken ba upol wong. Habangala ya lap ya giwe. Yo ba ya la de ngan long ba la shakan tait no. Tengi hap ban yet yala de. Kini ki jingja ki ba jaha gini kisngi. Ki penlong yangi. Bangi hap ban pai kerpang. Syaka ketien ke jong belai. Ngi ban yet yala ka jong ka do'not. Banong atrai u belai. Ngayat ya kena ke jingyat lenti ka ba malagasngi. Bon sen ngaklet. Ban pen krek yala ka jong ka jingem. Kidon ki por te try ki bangala jengai name. Haga jing berkat beriu ngas ngau ko mangan imsa ang ne partai. Ngapelan si bon ki ai ki bangadai ban le ang ne partai. Hoi kamlong ka babakala. Handrai ngaklet ya me. Ngajengai name. Ngalandet ya metrai ngamjukan mau bakane ka pertai ka de ka yeng syong basa bangadon kamban pen kre ya la detrai ai baleng ba kane ka jing kini ki jingja sibet pin pet ya ka mobile phone jompi pipli ka tv ka jompi pipet ki khubor pipet ya ka kot khubor Lasyai pin pek ye ki kubor, lasisngi pin pek ki kubor bat gumta ter pin yo ilot ye ki ai baro. Ka jing yap ka bashar kai, ka jing yelet ma ka bashar kai. Wat nam kelat ye ka ai ka bangila ya keren menta ka be. Bat pin ye samru ye ka kubor, syagi ba it bat honjong pi, syagi ba haying ki ba hasam, syagi parlok parajor. Syagi para bensim ki bakordor barok. Ban maham yaki ban kot yaki ro. Bagi day ban pen krek no yala ka cingem. Yo baka bakot kan wan lap kendit. Ngina mla syok ban lay ay. Tau belay on yarap. Ublay on kerku yang ina markata. Lengba kan ka cing pen kan mau kan ka jing ya selok. Kabalengkot kabangadon ban wan ra hapedeng jongi. Kabau belay ulabu hagadok not jonga. Bahagia ni kami lada galong kumno ro ngan pen kan mau biang ya kan ka jing sisa syapang ka jing rong no ya giru khoi to belai un ker khu yang ni ngin mi ina kan ka bible study ngin lecture lagi jong gi yeng ke sam to ngin ki kristan ki bala pen kre ya lade lada ka don kan ugaro ka pop ka jing jongi to ngin pai show belai ngin kela ka bamot ngin pan ma no belai ya kita ki pop ki bangin lale ngin duai ro bo belai on yarap bala da kalong kamon ka cho unai ro ya ka jing yada ka bakar pang naga benda lagi jong giriu khot ke cho ban ngin duai kerpang naga benda ki kristan hapo Iran kari Iran kade kari kabala sya penyap itu mithau syo ya ki kristan Kumpalat ya gaba penyap ya gimerat la penyap ben ya gi kristan apa Iran bagi babon gi para mangai apa Iran kilet ban man eblei segi krem segi klau gi betap kadei kari kabamat ya gajing kordet ki para mangai gi kristan ki badon nagari Iran ki mat ya gajing kordet Sau pun nyau teli kisnam lasan syar daka kenhun lekno muslim kabasan syar ya kari Iran kinong Iran kila sakema keleng ka pertai bad gibadon hang toro hapedeng gajing kordet bagi Kristen gibadon hang to gibabon bon ba kila yap kumjuro Nigeria bad giwai kiri wat hang ne hari India chongi ngin bu gajing duai bakar pang na kabentagi para bangai jongi compare gidei na kano kekenhuan balang compare gidei na kano kari ringin duai bau belai un sumar unri kendang kap
Hagi lagi por baja katma kadon ro gajing kerduk bam kadon ro gajing kordit hagi babon kiliang nginduai bau belain sumar yaki badun ker unda ya lagi jong kibriu kiba it kejo ngin buti hau belai yaki ai baro tong nginduai ro naga bentai ala de banong terai ngam kwa ate terai bangan sulong tangkumne henrai hagi bakum kini kisngi kiba kaddo Syem yang abad pendon kam yang aro bangaro ngan laban yeng ban sakhi ke kerteng ke chome ublayun kerku ngin ya yeng lang tong ngin ya tuai nya ingu ya me ablay kokpa jong yu bahabneng namar melong ublay jong yu bala it yangi daga jing it kaba mayan kaba pelabat kaba bom cukot ke chome Aingu ia mena marba melaya lam yangi hagene kabir bagila bandon hagene ka Bible study melapan la yangi ablay nagi yeng gisam ge jongi nagi jing trei jing ta nagi jing let jing wan baro bangin yo ban wan hagene ka yeng ga bakentang ka chome ban syong hang ne sipor ablay ban ruai ban yaro pendon burom ke kerteng ke jongme ban aingu ya me namar melong belai ubabha melong belai ubakrau ubelai bala kerku ya ka jing em jangi hoi ban pai ru jame ubalong ka jubab bat ka jing kermen ya ka jing em ka jangi ablai ngaduai namar kata naga bentai wei pe wei ke balayawan ke ni ka Bible study habangin sami no kumne ablay hadin bangila yos ngau ya ka jinges lok na ka tien ka jongme kapapen kan mau yangi ya ki jing shisha shapang ka jing long ka jing man bat gisngi ki bamangi ngi emanta ablay ngi don ka por ka bakot ngi don gisgi ki bakaddo bat ngim tep bagini ki ai baro ki baja ki balong ki baman ngim tep shando kin lam yangi Pat ngim tep ablay kumno ngin le tanggaway ka bangi tep kalong bangi tep bangi don hagapor ka bakot ngidon ablay hagani ka kenta ka bakot haga jing yak lenti ka jongi kum ki khon ki jong me haga bagaturoy kumba mela yatu lupa kumba mela keren ka ktien jong me kan sawa ka jing riu jong ka turoy Haga bamenwan syau no ya lagi jong ya kapan pelajim ya kapan ya lam no ya lagi jong kiru ko syakari kapan melapan krek naga benta jongki ngadua ya belai namar kata bamen ya rap yangi babangin mi naga nega jingya selok lang haga nega mit kapan menta ngin mi rengkat bagi kubor naga ktien ka jombe ngin mi rengkat bagi nega jing shisha ngin mi ablay kibriu kibala yo ya ka jingbam ka badai mensia ka balong gaktien ka chome ngaduai na ka bentai wei pe wei kibaya don ka ka Bible study hoy gitu kibamla ban ya don bat ngiro lah gado ka jaka ka bagi don ablay tulong lem rengkat bat ki Iduai kerpang naga bentaki para bangai jongi kibadon naga ri ka jongi kibadon hairan kibadon kiwei kiri jong kana ka partai kibamat ye ke jing syak pen sitamben kibamat ye ke jing syak berngam bersit kibamat ye ke jing ge basir kai ablai ngaduai ba menemino ye ki kersyan bor ye ki bagian yang skam ka jingat walla ka partai kalau enggak baik trim, bat enggak baik syirkai, haduk kata-kata, bat scam, pangilaban jeng, haduk kabakot, beriang pa yang ikum dah kabangilang, nyaingo mesngau kacing doai cangi, nyaingo mekular kacing don rengkat cuma batni, panamar bame medon batni, yelak banya kene kacing yai nanti, tak kacing kerman, syam sasisin patni wan syam ekumbangilang, haga kertenu Yesus Kristus dia. Kajing ai kajong trai jong yu Yesus Kristus kajing it ba kajong blayuk pa kabana bom cukot lamro bar kajing selok kajong mense bakoy
Ai begini ki jengker ku ki balong lai hoi belai. Ki long lem rengkat bat ngi barok ki badon hagene ka Bible study kene kamet. Lem bagi para banget jongi barok ki badon hangne bat ka pertai kelem. Menta bat shadow ki bom jukut. Amen. Amen. Ublay